ne kapor ba ngirai ne am ban lech DC office sobha ban yang lang baro namar lakhot yang ni khat arbaje kapor ngin penkut mentak khat arbaje kawe gesur ngin di office sajisen license ngin berta ngin lech nam ngin lech nam ngin lech nam kublai shibun kublai shajarngo shongno ngin pen sasat siu ipi Kedor Barsno Erpakon kalakan 4 banit syaka jingelang wan ra jingsuk peace meeting balakot dau deputy commissioner halor kara joka snong ban be krat dut ya baro ki barjela ki basawai bateri bela hapok snong kenthop ya kadhaba RN Sharma Hotel ya ketika rai ban kan 4 let syaka jingelang balakot dau DC kalong hadian biki 4 ba ki penmi ka we kasur ha ka jingelang 4 ba kabala long mentaka step ha phalau joka dor bar hall Erpakon habakran sekilat pathai khubor nakaliang uba lambor Karshilot Sekretari Shno Erpakon wilayah hu bakador bar pelun kanum pediang ya kani kajingkot nakaliang kibor penyat distrik banyadan lang hakajingelang namar balakot lang ru ya utrai nong penyat ka RN Sharma Hotel ula ong ru kajingkot lang ya utai ubar jela uba kasnong kaladap pha ban mi no napo kasnong halor kidau ba ula shushong bean hakate kadukan klem kikot kisla kibabiang kajingwanya lampat hari kinong tray kibadai kibar jela kabala poi shadu upur ba unong tray jong u unshim no ya kajing im jong breu ubadai napo kasnong Adai uwei na kiri urang ba ubadai unong song jong kane kasnong Erpakon na penpau ya ka ka ba ngasngau hapleng jong pi kum kita kibab plat ya ki information sya ki paramarjan sya ki bor jong ka ain baro kersan ya ka ba karai jong ka dor barsnong hi ka kaladep ban rai nadu basdang bajia kane ka jingjia basusi hane ka snong bat hadu kane ka klimat ba menta ka ba ngakwa ban penpau hapleng jong pi galong ka basusi ya ka we ka jingkhot na ka ka additional deputy commissioner Ribhoi district ya ka meeting ya ka bala dep ban khot yang ikum kinong snong bat rang ba snong bat kisunjuk jong ka rang ba snong nda habang ilej hangtai ban aten ya kata meeting larung hapo ka conference halls kira sim statement ya ki rang ba snong bat ka sunjuk ki rang ba snong haba ki rang ba snong ki answer kim respond ya ka ba ki rang ba snong bat ka sunjuk jong ki rang ba snong ki ai ki ya paseo penban paramaki bat kim sem la pediang ya ka ba karai jong ka dor bar snong pulun kala de ban submit seki kane kalong ka ba sungsi habe de bat ki bor district pa kim sim khya ya ka ba ka dor bar snong hi ka yu i khamba ya ka jinglong jingman ha snong thao ka ba ka miat ka song suk song singai dei halor kane ka nongrim ka jing kentat jong ki bor district ya ka rai jong ka dor bar snong pulun ha kane ka singi da ka we ka sur da ka we ka jingmut jing berkat kasim ya karai bahkan nomlet ban atensu saka peace meeting hagba ki bor district ki khot ya ka dor barsnong menta kasngi namdon sibun tangkini kinten ke bang ko ban penpa kene kasngi lamba jumpi kuble sibun itu hakban kong ngi penpa ke jing skong ba kraw lamba jong kene kasngi watla kene kasngi ke ba hap slap nrei milion pendap ke kene ka meeting pai ba jong kasnong Erpakon halor ke jingkhat jang ke district administration banu wan ishimenta biang ha ke peace rally ke peace meeting ke banlong ha kani ke por ha kani ke sngi ha ke khat arbaji tina kaliang jong ke executive committee ngimnut chu banlek da ke jong ke bor dengi khat yo pai ba jong ke snong hi baro nadu ki khun samla kilong kemi kilong kpa ki teman ki san ro kumju badak we ke sur bakai karai ke bangin lek banyakran bakai karai ke bangin pensau ha ka bor jong ka district tidak da ka jingi simkhia jong ki pai ba nong snong baro ki belawan ha ka step kila ai ngi ke executive committee bangin nam lechu bani simentang dai namar bangila lech sisian ha ka arfulai trek ki klem ai kono kono ka rai bat ka jing pensisha ha ka halor jong ki jing dawa jong ki kum ka snong ti namar kata kai ka ba penlong ya ka dorbar snong ba kamsha ban lech ha ka ni ka sngi ru kolong ba hoi kila khat hang ni ban kong ne sunjuk ki rang basnong ka ba ki headman secretary jong bat ke executive committee jong kasnong Erpakon ka balai ki khat ru RN Sharma Hotel bat ke basau ye i Srimati Night Service thangi wedi shop owner
landowner tina kaliang jong ngi kum ke senang bat ke rai jong pai ba nong song senang hi orang ba habodon ute aren sharma bde wei naki nong wanilam nong bela pathar po senang bakan thup ru wat yu raju nong peniak beri tibat ru kum ju bau pli dukan be an bau song dukan be an hapo jong ke senang mentana du ar huai udan ar khat nriu udan ke NC nadu kitu beladap tetet pada umdan syu ukham sim ke NC ke babiang run nakaliang jong senang tin mar kata ngi nakaliang jong ke darbar senang nadu ar huai trik manai besan ar pusa ngi la ong yu ba sngom ha bugun lech sup na sila ke jong ke senang dan ni hak nong jaka ke bawan ba unam pen jinjar syu ke senang ke tha nomor bala dan mu hang ni da upli dukan biang mu hang ni kin semi sibun ki jing kelumar ngin nam dan syu ke song suk song san ha po jong ke senang kham tam ki khun samla ki khna ru kum ju ki dan ke jing tieng jing sir habu wan ra kum ki ni nong trai ki peniak berir bat kum ta ter ter tin kaliang jong ke mande jong ke darbar senang hi barokoi ke darbar pelun ke barlong ni ke singi da ka buram ngi pha ya ke jing tha ke jing pentip sei additional district commissioner ba in sim ya ke ni ke jing pentip jengi jong ke darbar senang Erpekan da ka buram bangi nam la ban ni sim mentah ka jing khat ya kran peace meeting ke jong phi ha ke ni ke sina kini kidau ki bangi la kedau harum tingi dan ro ke jing kerpat ya ke ki bor bade pet jong ke district hi ru ba kin sombha ban sim khia nam ta ke ni ke ying ke sem ke bamat ya ke jing sha paniap ban sim khia ya ke jing ya ki an jong ke senang ke thau ke bangi penjeri ha ke beidei bunguni nong paniap beria tin mar kata ni kermen ba nakaliang jong ke bor district bakin sombha ban yarap lam ya ke long kemi ki khun jong ulet kermen lang do ubala sha paniap dusman hauni barjela u thang snam bade nong tre jong kar en Sharma hotel ditang kini kintin ngej skamba